Ka Working President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ka Bolongru ka Menteri Sarkar Barim ka Jela ka Dibora Marak kalaong lada ki he ka seng Congress ki ajing bet kalong ka balakloy ban simkhia ban wan elam beng ya Dr. Mukul bar ki wai gino elam sya ka seng Congress kala penlong ya ka jing elang kinong elam bar ki nongkit kam ha ki blok bar ki district committee ha Congress Bhawan tura haswa ba ka Jela kanjir ya kindong mikmat sya ka Lok Sabha ba kumjuru ha ka bayadai ba ka jing pengkre ya ka election MDC ha usne marjar arpusrang kadibo ramarak kalaong ka keloy bantrai sitom panwan lambeang ya Dr. Mukul bar ki waipan sya ka seng Kongres hendrai gane kan urlong lada kindong ilam bahe do ka seng Kongres ki shem ya karai